Menta perlokan wara HP ke kubor. Bom ke Irannya ke Israel daki cluster bom ke Bishar tong ini sengap. Banpur ke Irannya ke missile strike jangka. Da ka basiat cluster munition warhead ha Israel. Kani ka diga report ningkong bapanungkam ya kumuni weapon. Ha kani katma ka bomta. Uni warhead upia ha ka high altitude. But release ya ki sub munition sajrong ka central Israel. Kumba arpotli ki bom rate ki priang saudong ka sun mile radius hajan Azor. Way sub munition u bom pen pethai ya kayeng sa abreu ha Azor. Bat penjulore ka tangba dan bayam. Penrem ki spy Israel ya kani bagade ka attack kum ke jing thambor ki rupai ba. Ki spy ki ong pakai Iran ka penankam ya kum kini ki weapon. Pan penhe ya ke jing pen mansau bat penyabreu. Ki rusum phang ki maham ba ki cluster bomb. Ki bu syadin ya ke jing ma da ki snam. Ya kini ki bom laju tip bakin yap slam. Wat hadin balakut ke jing khun haki caka pajba. Nakata kadau ka don ke jing ma. Ka Israel ka issue ka warning ka bekerki ban kiar ki jaka bahap kiti ki bom baro arliang ka Iran berka Israel husnam arzar pra ki kerngak pan soy ke jingkhang persya ka perthei ya ki cluster munition palat shispa ateligiri ki menjur ban khang persya ban penankam ya kini ki weapon ka Amerika kumju ka supply cluster bomb sa Ukraine ban penankam persya ya ki spy Rusia ka Rusia ru ka penankam ya ki katkum ka report na Kiev bat ka right groups wala da persya ka perthei Henry Don kiri ki bapen keng bat penankam hakitma khubli shibun storyteller London Network.